hakani ka janmet ngan pensya ya phi saphang jong kane ka video kabala viral bha halor ka jing ai khublei jong i Dr. Ricky Sengkon i MP Panburam jong i da ka tika diang te ngi yo i ba langba jong ki video ki bala panlaj ya ki channel ki ba phair ba langba jong ki comment ki ladon ki ba comment live phau jaj te hanrei langba jong kane ka por ka ba manta te ka jing ai khublei ka jong i Dr. Ricky Sengkon daga tiga diang kadai namar ba idon hapdeng jong ka jing pang jong ka tiga mon ka jong i te haswa ya ka bain ai khublei ya ki paj ba ru ila daong ba in ai daga ti ka diang ka jong i ba kinom sngo ai namar ka jing bom klan ka jing bom saj ha kata ka ti ka mon ka jong i tangkat ni khublei sibon ya pi barok kinong kersian ba kinong subscribe lengba jong kane ka channel interest sem bat pi hakawai ka video